Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Sa shisien pat, to ngin leit ban puson ha ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jingpuson ha kane ka sngi ka long na ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 5. Te kita ki apostol ki la ong ha U Trai, to pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ki apostol ki la duwai bad ki la kyrpad ïa U Jisu ba un pynroi ïa ka jingngeit. Bad kane ka jingduwai ka jong ki apostol lane ka jingkyrpad ka jong ki apostol ka dei ha ka por ba U Jisu Khrist u ai ka jinghikai shaphang ka jingjynthut. Lada phin pule ha ka dkhot kaba nyngkong jong kane ka juh ka lynnong, phin shem ba U Jisu Khrist u kren shaphang ka jingjynthut. U ong ka long kaba ym lah ba ka jingjynthut kan ym wan, hynrei kordit ïa uta uba ka wan. Kane ka kren shaphang ka jingïadei, ha kaba bun bun sien ha ka jingïadei ngi long mawjynthut iwei iwei. Lada don kiba long mawjynthut ha ka jingim ka jong phi, lane kiba pynsngewsih ïa phi, kiba pynmong ïa phi, kiba pynkthang ïa phi, kine ki jingkthang, ki jingsngewsih, ki jingpynmong, ki long ki mawjynthut ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei U Jisu Khrist u la dep ban ïathuh lypa, ka long kaba ym lah ba ki mawjynthut kin ym wan ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Te hynrei U Jisu Khrist u ai kane ka jingmaham, kordit ïa uta uba ki wan, kaba mut kordit ïa uta u briew ba long mawjynthut ïa kiwei. Lada ngi kwah ban lait na ka jingtim, kane ka kyntien kordit ka dei ka jingtim. Ngi donkam ban husiar ïoh ba ngi long mawjynthut ïano re ïano ha ka jingim. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Jisu Khrist u ong ba ngi dei ban sumar ïa lade, ba ngin sumar ruh ïa lade da kaba ngi kloi ïa kaban map ïa ka jingleh sniew jong kiwei. Balei ba U Jisu Khrist u ong sumar ïa lade da kaba map? Namar ka jingmap ka pynkhiah ïa kita kiba shah pynmong. Ka jingmap ka pynkhiah ïa kita kiba don ïa ka jingsngewsih na ka daw jongno re jongno. U Jisu Khrist u ai kane ka jinghikai ba lada don mano mano ba leh pop pyrshah ïa ngi, lada la ka long hynñiew sien shi sngi, bad hynñiew sien shi sngi u wan phai ban kylla kaba mut, U Jisu Khrist u ong donkam ban map. Bad lehse kane ka lah ban long kaba eh than, khamtam na ka bynta ka jingsngew. Ka long kaba ym lah ba ngin shu map kumto ïa ki briew kiba pynsngewsih ïa ngi. Te dei na kata ka daw ki apostol ki la kyrpad ïa U Jisu ba un pynroi ïa ka jingngeit. Ka jinghikai kaba ngi dei ban ïoh ka long, lada ngi kwah ban map ïano re ïano, ngim dei ban map da ka jingsngew, ngi dei ban map da ka jingngeit. Ka jingsngew kan ym ailad ïa ngi ba ngin map. Namar hapdeng jong ka jingsngewsih kan eh ïa phi ba phin map. Hapdeng ka jingkthang, ka jingmong kan eh ïa phi ba phin map. Hynrei wat nym ïaid da ka jingsngew, ïaid da ka jingngeit. Kaei ka jingngeit? Ka jingngeit ka dei ka jingpynshong nongrim ha ka ktien U Blei. Namar ka jingngeit ka jia da kaba sngew bad ïohsngew ïa ka ktien U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin map ïa kita kiba pynmong bad kiba pynkthang ïa ka jingim ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin ïeit wat ïa ki nongshun. Kata ka long kaba ym lah ban long lada ngi ïaid da ka jingsngew. Namar ka jingsngew briew ka long ngin ïeit ïa kita kiba ïeit ïa ngi. Ngin sngewtynnat tang bad kita kiba sngewtynnat ïa ngi. Te hynrei ka jingngeit lyngba ka ktien ka jong U Blei kan pynlah ïa ngi ba ngin leh ïa kata kaba ka jingsngew kam lah. Ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingsngew. Bad haba ngi ïaid da ka jingngeit, ngan ong ïa phi, ka jingsngew kan bud nadien. Kaba mut ka jingïeit Blei kaba shisha kan bud, kan tuid ha ka jingim ka jong ngi lada ngi shim ïa ka sienjam ban ïaid da ka jingngeit, ban map da ka jingngeit, ban duwai da ka jingngeit. Kumba U Jisu Khrist u ong, kyrkhu ïa kiba tim. Ngi donkam ban leh ïa kita baroh da ka jingngeit, ym da ka jingsngew. Lehse phi lah ban duwai ha kane ka sngi ïa ki kyntien jong ka jingmap ïa kito ki briew, wat lada phim lah ïa kaban dap don ïa ka jingsngew ban map ïa ki. Hynrei phi lah ban leh da ka jingngeit, duwai da ka jingngeit, kren da ka jingngeit. Namar ka jingngeit ka donkam ïa ka jingkren. Ka jingngeit ka jia da kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jingngeit ka treikam haba ngi phla, ba ngi kren ïa kata ka ktien kaba ngi la pdiang. Ha kane ka sngi ba mynta, ai ba U Blei un pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ba nga ngeit skhem ba U Blei u pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi, ngi lah ban leh ïa kata kaba ngim lah ban leh da ka la ka jong ka bor. To U Blei un ai ïa ngi ka jingngeit kaba khlaiñ, bad ngin nang roi shuh shuh ha ka jingngeit, ba ngin lah ban pynsngewbha ïa U Blei. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi. Wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.